Pastor iba pynïaid ïa ka jingïaseng ka jong ngi ha kane ka step jong kane ka sngi kaba khraw ka jong U Blei. I Pastor Khardewsaw iba don ryngkat lem bad ngi. I tymmen basan, i Pastor Lyngkhoi ruh, iba long uwei na ki pastor ba rangbah hapoh jong ka Presbytery. Ki tymmen basan baroh jong ka Presbytery, ki rangbah jong ka balang, ki longkpa, ki longkmie, ki para samla kiba ïeit, ki hep kiba rit. Nga shim ïa kane ka por ban ai khublei lang ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka step jong kane ka sngi ba u la lum lang ïa ngi kum u paidlang ba la siewspah jong u, ba ngin ïoh ban ïadon lang ha phyllaw jong kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei ban mane ïa u. Kane ka sngi ka dei ka sngi kaba kyrpang jong ka balang, kaba ngi ju rakhe ïa ka kum ka Palm Sunday, lane ka sngi U Blei jong ki sla tlai. Namar ba haba ngi rakhe ïa kane ka sngi, ngi kynmaw ba 2000 snem tam mynshuwa U Jisu u la leit rung sha Jerusalem kum u syiem. U da shong halor jong u khun kada ba la ker tawiar ïa u da u paidbah babun, ryngkat lem bad ki sla tlai, ryngkat lem bad ki jaiñ jong ki ba la siang bad U Jisu, u la ïaid na pdeng jong ki. Bad ba ngi kynmaw ruh ba dei ha kaba kum kane ka sngi ba haba U Jisu u la rung ha ka temple, u la pynkhuid ïa ka temple. Namar ba hapoh jong kane ka temple ki don kiei kiei ki bym khuid. Para bangeit ba ïeit, ngi ju ainguh ïa U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ba kata ka long, hato phi tip ne em ba ka met jong phi ka dei ka ïing shong U Mynsiem Bakhuid? Kata ka dei ka jinglong kyntang. Ba dei namar kata ka daw ngi kyrmen skhem haba U Jisu u rung ha ki dohnud jong ngi ha kane ka por, un ïoh ban pynkhuid ïa ki jinglong tngit ki jong ngi baroh. Bad ka dei kata keiñ ka jingshakri kaba kynja mynsiem, kaban long ka jingkyrkhu kaba im na ka bynta jong ngi kum ki bangeit baroh. Khublei shibun na ka bynta jong ka jingpdiang sngewbha jong i pastor ha kane ka por. Bad na ka bynta jong ka jingkhot sngewbha ruh jong ka Presbytery ban ïadon ryngkat lem bad phi ha kaba kum kane ka khyllipmat, ha kane ka jingïaseng ïalap. Nga sngew trai, nga sngew jan bha. Wat la kane ka dei ka sien ba nyngkong ïa nga ba ngan don ha ka balang ka Diskiang. Hynrei nga tip ba hangne ki don kiba ha ïing ha sem, ki para shnong kiba rthaw. Ba dei namar kata ka daw ka don ka jingsngewjan shikatdei. Ba ngi ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa ka jingdon ryngkat jong ngi ha kane ka khyllipmat. Ka khubor kaba nga la jied ban kren ha kane ka step ka long ka jingpynim ïa u nongpop. Ka jingpynim ïa u nongpop ka dei ka khubor kaba nga la jied bad kaba la ktik ïa ka jingmut jong nga ba nga dei ban kren ha kane ka por. Para bangeit ba ïeit, kane ka dei kawei na ki subject kiba donkam haduh katta katta ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew ha kane ka pyrthei. Ym don uwei ruh u briew uba im ha ka pyrthei u bym pyrkhat ïa ka jingim. Kane ka khih, kane ka ktik ïa ka mynsiem bad ka jingim ka jong uwei pa uwei u briew. Bad ka daw ka long namar ha ngi kum ki briew ka don ka jingpyrkhat. Bad kata ka jingpyrkhat ba ngi ngi don ha ka jinglong kaba ïap. Ha ka kper Eden, U Blei u la ong ïa u briew ba nyngkong, ha kata ka sngi ba me bam na uta u soh jong une u dieng, da kaba ïap men ïap shisha. Bad hadien ba u briew u la pynkheiñ ïa kane ka hukum, u briew u la dei ban mad ïa ka jingïap. Bad u Paul u ong sha ki nong Rom, baroh ngi la leh pop bad ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Bad u ong shuh shuh u Paul sha ki nong Rom, namar ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Bad haba u briew u pyrkhat ïa kane ka jingïap kaba ap ha ka jingim jong u, um sngewthikna hadien ka jingïap shano un leit. Bad dei namar kata ka daw ka khih ka ksar ha ka jingim jong u. U don uwei u samla uba riewspah, u la wan sha u Jisu bad u la kylli, ko nonghikai, ngan leh aïu ba ngan ïoh ka jingim bymjukut? U don ïa ka spah ka phew, u don ïa ka jingstad ka jingnang, u don ïa kiei kiei baroh ha kane ka pyrthei. Bad ngi lah ban ong u don ïa ka kyrdan long briew man briew ha kane ka pyrthei kaba biang. Ka social status kaba u don. Hynrei kine kim shym ai jinghun ïa u. U kwah ban pynthikna na u Jisu. Ong u Jisu, me sumar ki hukum? U ong, hooid, nga la sumar naduh dang khynnah. U la kmen bha ha ka mynsiem. U pyrkhat ba kane ka jinglah ka jong nga ban sumar, ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut. Em, ong u Jisu, sa kawei me dang duna. Uwei u shipai ha ka ïing byndi haba u ap ïa u Paul bad ïa u Silas, u la kylli ïa u Paul bad ïa u Silas, u ong, ngan leh kumno ba ngan ïoh jingim? Kam ki Apostol lynnong 16. Para bangeit ba ïeit, ym don uwei u briew ha ka pyrthei u bym kwah ban kylli kane ka jingkylli. Bad ki don shibun ki briew kiba pyrkhat da kumwei pat. Ym kaba ïadei bad ka ktien ka jong U Blei. Kiba pyrkhat ba kin ïoh ïa ka jingim da kaba pyndep ïa ki niam ki rukom. Haba ngi pule ïa ka kitab Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 15, ka ïathuh ïa ngi ïa kawei ka jingïatyngkhuh kaba ki apostol ki la ïakynduh. Ba ki la don ki briew kiba dei ki nongïalap ïa ka gospel, kiba hikai ïa ki para bangeit ba kin ïoh jingim da ka jingot sher. Da ka dei ka jingpyrkhat jong ki. Ba dei namar kata ka daw baroh ki la ïa pyrkhat ba lada ngi pyndep ïa kane ngi lah ban ïoh jingim. Para bangeit ba ïeit, ka jingpyndep niam pyndep rukom ruh kam lah ban ai jingim, ong ka ktien jong U Blei. Kam lah ban ai jingim. Ki don ki briew kiba pyrkhat ba ngin ïoh jingim haba ngi ïoh ïa ka jingstad. Ki don kita ki briew ki riewstad ha ka mynshuwa kaba ki khot ki Gnostics. Gnostics ka wan na ka ktien Greek gnosis, kaba mut ka jingtip. Ki don kita ki briew kiba pyrkhat ba haba ngi ïoh ïa ka jingstad, ngi ïoh ïa ka jingim. Hynrei kam long kumta. U don uwei u riewstad pyrkhat uba khraw, philosopher jong ki phareng, uba kyrteng u Bertrand Russell. Bun kiba ïa pule ïa ka subject philosophy ki ïa pule ïa ka rukom pyrkhat jong une u riewkhraw. Ka nous kaba sumar ïa u, ka ong lada dang don uwei u briew uba shyrkhei kat une u briew ha ki sngi jong ka jingïap ba khadduh, ngan resign noh na ka kam. U dei u atheist, u bym ngeit Blei. Bad kaei ka jingïatyngkhuh ka jong u? Para bangeit ba ïeit, ka jingstad kam lah ban pynim. Ka don kawei ka jingïathuhkhana. U don uwei u riewstad uba khraw bha. U dei ban ïaid jingïaid lynti na kawei ka wah, ka wah bha. U la ïakynduh ïa uta u maji. U ibeiñ bha ïa uta u maji. U ong, ko hep, men leit shano? U ong, bah, u ong, sahep, ngan leit on ïa phi kat shaba phi kwah ban ong. U la rung ha kata ka lieng. U la kylli ha lynti lynti, u ong, ko hep, me la tip ei ei ïa ka history? Ong une u hep, em sahep, ngam tip ei ei. Shish, u ong, 25% na ka jingim jong me ka la lait lut. Une u la sngewrem bha. U ong shuh shuh, me tip ei ei ïa ka politics? U ong em, ngam tip. O, u ong sa 25% na ka jingim jong me ka la kut. Me ma ka pyrthei mem tip ei ïa kata te me la kut. U la sngewrem mynta la 50. Sa tang 50. U kylli shuh shuh, u ong me tip ei ei ïa ka philosophy? U ong ïa kata lei lei te me sahep ngan leit tip shano. Ong ta sahep 75 na ka jingim jong me ka la kut. Sa tang 25. Te u ong u la sngewrit da u kylli sa kawei ka jingkylli ka mut 100 baroh 100 la kut. Hynrei ha kata ka por khlem kylli shuh. Balei um kylli shuh? U ïohi ïa ka jingdum lyoh kaba shyrkhei bha ha kata ka wah. Bad kata ka jingdum lyoh ka ïathuh lypa ba kan sa wan ka eriong. Une u samla u la kylli ïa u sahep, ko sahep, phi tip ei ei ban jngi? Ong na u sahep, ngam tip kein me. O sahep, 100 na ka jingim jong phi ka la kut. 25% ka jingim jong u. U la ïaid lait sha shiliang. Para bangeit ba ïeit, ka jingstad kam lah ban pynim ïa u briew. Kam. Ki don ki briew kiba pyrkhat ba ka jingim kaba sngewtynnat, kaba shisha, kaba sngewdon jingmut, kaba ki ong kata ka meaningful life, ka dei haba ngi ïoh lut ïa ki jingsngewtynnat jong ka jingim. Haba ki ïoh ïa ki jingsngewtynnat jong ka jingim, ki ong kane kein kata ka jingmut jong ka jingim. Da sngewtynnat bha ki ong. Te da im ruh ki ong da sngewdur, da sngewdon jingmut bha. Hynrei em, kam long kumta. Ka don kawei ka actress ba pawnam jong ka ri America, ka Marilyn Monroe. Ka dei ka actress kaba bhabriew haduh katta katta. Hynrei ka ïoh lut ïa kiei kiei baroh, ka don ïa ka spah, ïa ka jingstad, ka don ïa ka kyrdan, ka don na dong sha dong. Bad haba ka ïaid ha surok, kine ki fans jong ka ki ju wan khublei, ki ju kwah ban shon dur bad ka, bad haduh katta ka pawnam kane ka Marilyn Monroe. Hynrei wat la hapdeng jong kita ki jingdon jong ka baroh, ha ka jingjylliew jong ka dohnud jong ka, ka don ka jingthylli. Bad ka sngew ba ka long ka briew ba kordit sat ha kane ka pyrthei. Ha kawei ka miet U Blei u la kren ïa u Billy Graham. U ong, khie leit ban kren ïa ka Marilyn Monroe shaphang jong nga. Haba u Billy Graham u leit ban kren ïa ka, u ong, Marilyn Monroe, u ong, nga wan hangne ban ïalap ïa U Jisu. Ong ka Marilyn Monroe, ka ong, I don't need your Jesus. Ngam donkam ïa U Jisu jong me, ka ong. Hadien shi taïew la lap ba ka la ïap noh. Ba la lap ruh artat ïa kata ka suicide note, ka jingthoh shuwa ba kan khlad. Para bangeit ba ïeit, kiei kiei kiba ngi lah ban ïoh ha kane ka pyrthei kim lah ban ai jingim. Namar kata haba kim lah ban ai jingim, kaei kaba ngi donkam ban leh? Ki jingleh jong ngi ruh kim lah ban ai jingim. Ki jinglong bha jong ngi ruh kim lah ban ai jingim. U Jisu ba ngi pule Ïoannis 3:16 u ong, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ym don shuh da kawei kawei ka lad ha kaba lah ban pynim ïa u briew, hynrei dei kane ka kyrteng keiñ ha kaba lah ban pynim. Bad para bangeit ba ïeit, ha kane ka por nga kwah ban pynkynmaw ïa ka jingpynim ïa u nongpop. Ngin ïa pule na ka gospel ka jong u Ïoannis na ka lynnong kaba 4, na ka dkhot kaba 11 haduh kaba 15. Ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Kata ka briew te ka la ong ha u, Ko Kynrad, mem don jingtong ei ei, kane ka pukri ruh ka long kaba jylliew. Nangno me ïoh ïa kata ka um kaba im? Hato me kham khraw ma me ban ïa une u Jakob uba long u kpa jong ngi, uba la ai ha ngi ïa kane ka pukri, bad uba la dih noh hi ruh na ka bad ki khun jong u bad ki jingri jong u? U Jisu u la ïathuh bad u la ong ha ka, u briew baroh uba dih na kane ka um ba u Jakob u ai ïa phi, un sliang pat. Hynrei uno uno ruh uban dih na kata ka um ïa kaba ngan ai ha u, un ym sliang shuh lano lano ruh. Namar kata ka um kan long ka pukri, ka um kaba kyrsoi sha ka jingim bymjukut. Kata ka briew ka la ong ha u, ko Kynrad, to ai ha nga ïa kane ka um. Ko Kynrad, to ai ha nga ïa kane ka um. Para bangeit ba ïeit, haba ngi pule ïa kane ka bynta, ka ïathuh ïa ngi ïa ka jingpynim u Jisu ïa u nongpop. Ngin ïa duwai. A U Blei ba u Kpa jong ngi uba ha bneng, me la kyrkhu ïa ngi, A Trai, bad me la ïalam ïa ki kjat kiba tlot jong ngi na ki balang kiba pher bapher, ba ngin wan hangne ha ka balang Adyskiang ïa ka ban shakri bad ban mane ïa me, Kynrad. A Blei ba ïeit bad ba isynei, u shakri jong me ba me pynïeng ha kane ka por u dei tang u briew ba tlot bad ba swai, uba nga duwai ïa ka jingïalam jong me. Me la ibit ïa u ban sam jingbam ha kane ka step. A Blei ba ïeit, dei tang ma me U Blei ba don bor, uba don ka bor ban ai jingbam ïa ngi. Nga ap kyrmen ïa ka jingisynei jong me, ba nga duwai ba men pynïaid ïa u ha kane ka por. Kyrkhu ruh, A Blei, kine ki para mynsiem ba kordor, kiba don sawdong ha kane ka khyllipmat, ïa ka ban ïashah shkor ïa ka ktien jong me, ba haba ki mih nangne kin mih da ka jingkmen ryngkat lem bad ka jingkyrkhu jong me. Kren, A U Blei, shakri jong me ngin shah shkor, namar me long U Blei hi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Ki para bangeit ba ïeit, haba ngi pule ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, ka ïathuh ïa ngi ïa ka jingpynim ka jong U Jisu ïa kawei ka nongpop kaba khraw, bad kata ka dei ha Samaria. Hadien ba U Jisu u la mih na Judia, u la dei ban ïaid shata sha Galilea. Bad ban poi sha Galilea, ki la dei ban ïaid na ka shnong Samaria. Bad hadien ba ki la poi hangne ha Samaria, u la thngan. U la ong ïa ki synran ba kin leit thied jingbam na shnong. Bad ïa lade u la nang ïaid shakhmat bad u la ap ha kawei ka shnong kaba kyrteng ka Sikhar. Hangne ha Sikhar ka don ka pukri kaba jylliew, ba ïa kane ka pukri la tih da u Jakob na ka bynta ki jingri jingdup jong u, na ka bynta ka ïing ka sem jong u ha ka por ba u shong hangne. Bad ki briew baroh ki ju kmen haduh katta katta ïa ka jingdon jong kane ka pukri ka jong u Jakob. Bad ha kaba kum kata ka por pdeng sngi, kaba la kynjah jlang baroh baroh, katba U Jisu u dang shong uwei briew ha kata ka jaka, ka la wan ka nong Samaria. Bad kane ka nong Samaria, haba ka la wan ban tong um ha kata ka por, ha ka por pdeng sngi, U Jisu u la ïohi ïa ka jingdonkam jong ka. U Jisu u la ïohi ïa ka jingeh jong ka. Bad U Jisu u la kwah ban pyllait, ban pynim ïa kane ka briew. U la thaw lad kaei kaba nga dei ban leh ban ïoh ai ïa kane ka briew ïa kane ka um kaba im. Bad U Jisu haba u ai ïa kaei kaei, bad haba u kren ïa kaei kaei, u shim nongrim da kiei kiei kiba jia ha kata ka por. U la pan um na ka nong Samaria. Bad lyngba jong kata ka jingpan um, u la ïoh lad ban ïakren bad kane ka briew. Kane ka briew ka la don kaei kaei ka jingktik kaba phla ha ka dohnud jong ka. Katba ka nang ïakren ïa U Jisu, nang ngam ha ka dohnud jong ka. Katba ka nang ïasyllok bad U Jisu, ka nang ïohi ïa lade. Bad ha kata ka por ka la shim ïa ka rai. Bad ka la pynkohnguh ïa lade ha U Jisu. Bad ynda ka mih na kata ka pung ha kata ka sngi, ka don ka jingkylla kaba khraw. Bad kata ka jingkylla ka mih namar ba ka la ïashem ïa U Nongpynim ha ka jingim jong ka. Para bangeit ba ïeit, kane ka briew ka la kmen. Ka la mad ïa ka jingsuk ha ka jingim. Phi tip balei? Namar ka la ïashem ïa U Jisu. Ym don kawei pat ka kyrteng ha kaba lah ban pynim ïa u briew ha ka pyrthei. Ym don kano kano ka jingleh haba lah ban pynim ïa u briew ha ka pyrthei. Dei U Jisu keiñ uba don ka bor ban pynim ïa nga bad ïa phi. Nga kwah ba ngin ïa phai ki katto katne ki point ha kane ka khyllipmat kaba mynta kum ka nongrim jong ka jingïalam. Kaba nyngkong kaba nga kwah ban ïa phai ka long ïa ka jingeh jong kane ka briew. Ïa ka jingeh jong kane ka briew. Para bangeit ba ïeit, shuwa ba kane ka briew kan ïashem ïa U Jisu, ka dei ka briew kaba mad ïa ka jingeh. Ka mad ïa ka jingeh kaba khraw. Bad nga ngeit ruh ma nga bad ma phi, ha shuwa ba ngin ïashem ïa U Jisu, ngi don ïa ki jingeh ha ka jingim. Kane ka briew ruh ka don shibun ki jingeh. Ba kine ki jingeh barabor ki wanrah ïa ka jingpisa ha ka mynsiem. Bad kim ai ïa ka jingsuk ha ka jingim jong ka. Ka jingeh kaba nyngkong kaba kane ka briew ka la ïashem ha ka jingim ka dei ka jingïakhlad. Ka jingïakhlad ka dei ka jingeh kaba nyngkong kaba kane ka briew ka ïashem. Ka jingïakhlad kaba nyngkong ka dei ka jingïakhlad ha ka jaitbynriew. Ngi ong ka racial segregation. Ka jingïakhlad jaitbynriew. Kane ka dei ka nong Samaria. Ha kata ka por ka ong ïa U Jisu, ma me u Jiw, kumno me pan um na nga ka nong Samaria? Namar ba ma ngi ki nong Samaria ngim ju ïalok bad ki Jiw. Ka don ka jingïasngewpher jaitbynriew haduh kata ka por bad haduh kata ka khyllipmat ka dang ñiew ïa U Jisu ba u long u nongshun na ka jingim jong ka. Kata ka dei ka jingsngewpher kaba ka ïakynduh. Ka sngew ba une uba ïeng ha khmat jong ka ha kata ka por um dei u paralok jong ka. Bad khamtam lei lei haba u dei ban kren ïa kaei kaei kaba kam kwah ba un ktah. Para bangeit ba ïeit, don shibun ki por ba ngi sngewsih bha ïa U Jisu. Namar haba U Jisu u rung ha ka templ u pynkhuid ïa ka templ. Um lah ban shong lang ha ka templ ryngkat lem bad ki jakhlia. Um lah ban shong lang ha ka dohnud ryngkat lem bad ka pop. Bad haba u kren teng teng ki don ki por ba ngi sngewsih. Namar ba u ktah ïa kaba rieh, ïa kaei kaei kaba ym dei mano mano ban ktah. Kane ka briew ka long nongshun jong U Jisu. Kaba ar pat de, ka dei ka jingïakhlad jong ka imlang sahlang. Ka social segregation. Ka dang ïakynduh ïa ka jingïakhlad ha ka imlang sahlang. Balei ka wan tong um pdeng sngi pdeng sngi? Ka dei ha ka por ba kynjah bha. Ha ka por baroh ki la leit lum leit wah la ka jingtrei jingtrei, ka wan tong um. Balei? Namar ka don ka jingsngewlehraiñ ha ka imlang sahlang. Kaei kaei ba ka la im, kaei kaei ba ka la ïaid, ka don ka jingsngewlehraiñ ha ka imlang sahlang. Ka don ka jingsngewrem. Ym don mano mano ba pynrem, ka jingleh jong ka ka pynrem ïa ka. Bad ha ka imlang ka sahlang baroh ka khmih ïa kane ka briew kum ka nongpop. Ka khmih ïa kane ka briew kum ka briew kaba ym ïadei dur bad kiwei pat ki para briew ka imlang ka sahlang. Bad dei namar kata ka daw haduh kata ka por ka don ka jingïakhlad ha ka imlang ka sahlang. Ki briew ki peit ïa ka. Ki peit ïa ka. Kata ka dei ka jingïakynduh jong ka. Kam don lok, kam don jor. Ka ïaid ha ka jinglong marwei. Ka ïaid ha ka jingkynjah bad ka jingsngewmarwei ka jingim. Kaba lai ka jingïakhlad ka dei ka jingïakhlad kaba kynja mynsiem. La khot ïa ka ka nongpop. Bad ka sngewthuh ïa lade ba kita baroh kiba ka ka im ka leh ki dei kiba pynsngewsih ïa U Blei. Haba ngi pule na ka ktien ka jong U Blei ngi shem ba kane ka briew ka la ngat ha ka jingklim. Ngi shem ba kane ka briew ka la ïaid ïa ki kam awria. Ngi shem ba kane ka briew ka la ïaid ha ki lynti bym dei. Bad kata ka jingim jong ka kaba ka ka im ka wanrah ïa ka jingrem ha ka jingim jong ka. Bad ka wanrah ïa ka jingjngai jong ka wat na U Jisu. Lada dei ha ka rukom jong ka balang, kaba mut kane ka briew ka don shabar jong ka balang. Kata ka dei ka jingïashem, kata ka dei ka jingïakynduh jong ka. Ka long marwei, ka sngewlehraiñ. Lehse ka mad shibun ki jingshah ïathuhkhana ha ka ïing ka sem, ha ki paralok, ha ki para shnong para thaw. Ba ki don shibun ki por ba ka jingim jong ka ka sngew kordit. Ba ka sngew ba kam don ïa ki lok kiba jan jong ka. Ki don shibun ki por ba ka sngew ba ka bha ïa ka ban ïap ban ïa kaba im. Namar ka jingkordit jong ka jingim haba ka dei ban ïakynduh. Ka don namar kata hapdeng jong ka jingbym sngewthikna ha ka jingim. Kumno kan pynshong nongrim ïa lade hadien ba ka la leit noh na kane ka pyrthei. Para bangeit ba ïeit, ki don shibun ki por ruh ha ka jingim jong ngi kum ki bangeit ba ka pop, ki jingkwah brai jong ka doh, ki jingkwah brai jong ki khmat, ki jingsarong thala jong ka jingim, ki jinglong kiba sniew, ki jingmlien kiba sniew, ki teh ki khum ïa ka jingim jong ngi. Bad haba ngi ki teh ki khum, ka don ka jingsngew jynjar, ka don ka jingsngew kordit haduh katta katta ha ka jingim. U don uwei u samla na ka dong ka jong ngi. U la mad ïa ka jingshah teh shah khum ha ka jingmlien kaba sniew jong kine ki sngi kiba mynta. Bad hadien ba ka met jong u ka la trud, ka la suh bad ka la thar na ka jingteh jingkhum jong uta u jingmlien basniew, u la pyrkhat ym don pyrthei shuh. Bad ki don ki por kiba uta u samla u la pruid ïa ka kti jong u da ka blade. Ki don ki por ba u la shoh ïa ka kti ka jong u da u maw. Namar ka jingtrud, ka jingsuh jingthar, kaba ha kawei pat ka rukom pyrkhat ngi ong ka suffering, ka jingshah shitom. Hadien ba ngi ïashem bad uta u samla, ki para bangeit ba ïeit, u ïathuh ba u la sdang ïa kata ka kam la kumba katto katne snem. U ong u la sdang ha ka por kaba um shym pyrkhat ei ei ba kane ka kam kan teh ïa u haduh katta. Te hynrei u la sngewthuh ba mynta ka la teh ka la khum. Ban ngi ainguh ïa U Blei hadien ba u la ïashem ïa U Blei, u la ïoh ïa ka jingpyllait. Mynta u long uwei na ki paralok kiba ïeit, kiba ïarap lem na ka bynta ki paralok ki jong u, kiba la mad ïa ki jingteh jingkhum kiba kum kita. Para mynsiem ba kordor, ki don ki por kiba ngim mut ban leh. Ong u Paul, ïa kata kaba ngam mon ban leh, ïa kata keiñ nga leh, ïa kata kaba nga mon ban leh, ïa kata ngam leh. Kane ka nong Samaria ka la mad ïa ka jingeh ha ka jingim, ka jingïakhlad. Ka ïakhlad na U Blei. Ka ïakhlad na ngim long ka sahlang. Ba kane ka jingïakhlad ki long namar ba ka la im ïa lade ha kane ka pyrthei ha kiei kiei ki bym ïadei dur bad ka. Kaba ar pat ka jingeh jong kane ka briew ka long, kam don jingtip ïa u nongpynim. Kam shym la ithuh ba uta u briew uba ka ïakynduh ha kata ka por u dei u nongpynim jong ka. Kam ithuh. U wan ha kane ka pung ha Sykhar da ka jingthmu ban ïashem bad ka, da ka jingthmu ban pyllait ïa ka na ka jingteh jingkhum ba ka la ïakynduh. Hynrei kam ithuh ïa u. Ka kylli ïa u, hato me kham khraw ma me ban ïa u Jakob, uba dei u kpa jong ngi? Ka nang pyrkhat ba u Jakob u kham khraw ban ïa une u briew uba ka ïakynduh. Kam shym la don ka jingtip ba une u dei u khun jong U Blei, ba une u kham khraw ban ïa u Jakob. U nongrwai sha mynsiem u ong, ka jingim bymjukut long ithuh ïa u Jisu briew bad U Blei. Ka don ïa ki jingeh ha ka jingim. Ka don ïa ka jinglong marwei ha ka jingim. Ka don ïa ki pop kiba khraw. Ym don mano mano kiba lah ban pynjah thait ïa ka ïa kata ka jingïakynduh. Ka la kit ïa kine ki jingeh ha ka jingim. Haduh katno ka mad ïa ka jingkordit, para bangeit ba ïeit. Hynrei wat la hapdeng jong kine ki jingeh ba ka la kit, ka la ïakynduh, kam shym la tip ba une u dei u nongpynim jong ka. Bad dei namar ba kam shym la tip, kam shym la wad ruh ïa u. Para bangeit ba ïeit, ki don shibun ki por ba ha ka jingim jong ngi kum ki briew, ngi shong na kawei ka jingïaseng sha kawei ka jingïaseng, khlem da shim ïa ka rai ban pdiang ïa u Jisu kum u nongpynim. Ba dei namar kata ka daw ka don ka teng teng ka jingïatyngkhuh. Ba kata ka jingïatyngkhuh ka dei ka jingbymsngewthikna ïa ka jingim. Ha ka jingngeit Presbyterian ka jong ngi, ka jingsngewskhem ïa ka jingpynim ka dei kawei na ki nongrim jong ka balang. Ba dei namar kata ka daw ka dei ka briew ka ïakynduh kumta, ka ïashem kumta. Une u nongpynim u wan ïaid na shnong jong ka. Ka dei ka kabu na ka bynta jong ka. Hynrei kam shym la wad ïa u. Bartimaeus, ngi kynmaw ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, Markos lynnong 10 dkhot 47, 48. U tang shu ïohsngew ba u Jisu u wan ïaid na ka shnong jong u, u la pyrta da ka ktien kaba jan, Ko Jisu, u khun u Dabid, to isynei ïa nga. U sngewthuh ïa ka jingeh la jong, u kwah ban ïathuh ha u Jisu, u kwah ban wad ïa u Jisu. Ki don ki briew, ki paralok jong u, kiba la ong ïa u ban sangeh. Um shym la pynkohnguh ïa ki. Namar ba u sngewthuh ba nga donkam ïa u Jisu. U la wad ïa u. U Isaïah ka lynnong 6 u ong, wad ïa U Trai katba phi dang lah ban shem ïa u, to kyrpad ïa u katba u dang hajan. Para bangeit ba ïeit, ka long kaba donkam ban wad ïa U Blei, ban wad ïa ka jingdon jong u, ban wad ïa ka jingpynim jong u, bad ban ïoh leh ïa ka mon jong u ha ka jingim. Ong ktien jong U Blei, wad ïa U Trai. Para bangeit ba ïeit, haba ngi sngewthuh ïa ka jingeh, ngi wad ïa U Trai. U Jeremiah lynnong 9:24 u ong, hynrei uta uba sngew sarong, to un sngew sarong ïa kane, ba u sheptieng bad ba u ithuh ïa nga. Kane ka nong Samaria kam shym la ithuh ïa u Jisu. Kam shym la ithuh ïa u Jisu. Hynrei u Jisu u la wan ban wad ïa kane ka briew. Bad hadien ba u Jisu u la wan ban wad ïa kane ka briew, u la ïakren, u la ïasyllok bad ka. U la ïathuh khana ryngkat lem bad ka. Bad hadien ba u la ïathuh khana, ka ruh ka la jubab. Kaei ka jubab ba kane ka briew ka la leh? Ki don saw tylli ki jubab ba kane ka briew ka la leh. Bad u Jisu u la sngewhun ïa ka jubab jong ka. Ka jubab ba nyngkong kaba kane ka briew ka la leh ka long, ka la shah shkor ïa ki ktien jong u Jisu. Ki don shibun ki por kiba u Jisu u kwah ban kren. U lah ban kren lyngba ka ktien ka jong U Blei. U lah ban kren lyngba jong ki paralok kiba ïeit jong ngi. U lah ban kren lyngba ki kmie ki kpa. U lah ban kren lyngba ki nongsharai jong ka balang. U lah ban kren lyngba jongno jongno ha ka dohnud jong ngi. Kane ka briew ka la shah shkor ïa ka jingkren ka jong U Jisu. Ka jingshah shkor ka long kaba donkam haduh katta katta ha ka jingim jong u bangeit. Paul u ong sha ki nong Ephesos, u ong, phi ki khun, to kohnguh ïa ki kmie ki kpa ha U Trai. Ki don shibun ki longkmie ha kine ki sngi kiba ïam bad kiba pait dohnud, namar ba ki khun kim shym la kohnguh ïa ki. Ki la im mon, ki la ïaid mon ha ka jingïaid lynti jong ki. Iwei i longkmie na ka balang i ong, Pastor, ngam don ummat shuh ban ïam. Nga don 10 ngut ki khun. Nga la dei ban ïam na ka bynta jong ki baroh khoit. Kata ka dei ka jingïakynduh. Kata ka dei ka jingïashem. Kum ki bangeit ngi ïashem. Kane ka nong Samaria ka la shah shkor. Kaba ar pat ka jingjubab jong ka ka long, ka la phla ïa la ki pop bad ka la kut jingmut ban kylla bamut. Ka sngewthuh ba ki dei kine kiba pynjynjar ïa ka jingim jong ka, ki dei kine kiba teh kiba khum ïa ka, ki dei kine kiba wanrah ïa ka jingbymthikna ha ka jingim. Kumno ngan shu ailad ïa ki ba kin synshar ïa ka dohnud jong nga? Ka la phla ïa la ki pop. Ha kane ka taïew kaba la leit, uwei u samla u la kang ha ka phone. Ka kmie jong u ka ong, oi pastor, da phi lap por sngewbha sa wan lem ha ïing jong ngi. Nang leit ha ïing, u la shong ha kyndong. U la wan khmih shiphang shiphang, nga ithuh ïa ka jingkwah noh jong u ban ïathuh khana. Nang leit kren bad u. Mar shu ïoh ban shong ïathuh khana, u la ïam kynsan buhuk. Nga ong ïa u, hep ïathuh ïa ka jingkynduh jong phi. U ong, pastor, nga la shah teh shah khum ha kawei na ki jingmlien basniew. Nga ong, kaei kata ka jingmlien jong phi? U ong, kata ka dei ka pornography. Ka jingshah teh shah khum ha kane ka jingpeit jingkhmih jingïohi ïa kine ki phlim kiba sniew. U ong, wat haba nga leit jingïaseng ruh kine ki wan paw ka jingmut jingpyrkhat jong nga. U ong, nga kynmaw ha ka por ba dang sdang ki wan ha ka dur ki advertisement. U ong, ngam pyrkhat ba kine kin teh kin khum ïa nga haduh katne. U shah teh shah khum ha ka jingim jong u. Uwei u samla u ong, nga shah teh ha ka jingmlien basniew jong ka kiad. Bad u ong, nga pyrkhat ba ngam mutdur ba kine kan teh haduh katne. Hynrei u ong, mynta ka pynkordit ïa nga haduh kumne. Ki don shibun ki jingleh jong ka kiba la teh ba la khum ïa ka. Bad ha kata ka por ba ka la ïakynduh ïa u Jisu, ka la phla ïa la ki jong ki pop. Nyngkong ka la pyrkhat ba ngan ym ïathuh. U Jisu u la kren ha ka. U ong, lada pha kwah ïa ka um kaba im, khie leit khot ïa u tnga jong pha. Ka ong, ngam don tnga. Ong u Jisu, hooid, pha ong ïa kaba dei. San ngut ki tnga pha la ïoh, bad uta ba pha ïashong mynta ruh um dei u tnga jong pha. Ta ka dei kaba ka la ïaid lynti. Ha kata ka por ka la ïathuh ha u Jisu ïa ki jingtyngkhuh ha ka jingim jong ka. Ktien jong U Blei ong ha Salm ba 32, mynba nga la sngap jar, ki shyieng jong nga ki la man tymmen. Namar sngi ïa sngi ka kti jong me ka la khia halor jong nga. Katba ngi dang sngap jar ïa ka pop, ka dohnud kam shah. Thiah lyndang ruh myntoi, thiah pangkup ruh myntoi, kam hun ka mynsiem. Balei? Namar u Mynsiem jong U Blei uba don hapoh jong ngi u trei ïa ka jingim. Um lah shah ban don lang, um lah shah. Kwah ban pynkhuid. Hynrei ha ka khyllipmat ba ngi kyntait, ka sur jong u Mynsiem jong U Blei kan tlot noh. Bad kan don ka por kaba ngim sngew ei shuh haba ngi leh ïa ka pop ruh. Para bangeit ba ïeit, kane ka briew ka la leh kumta. Shithi banyngkong Ïoannis 1:9-10 u ong, lada ngi phla ïa ki pop u long uba ïaineh bad uba hok ban map ïa kita ki pop baroh. Kata ka dei ka jingisynei ka jong U Blei. Ka nong Samaria ka la phla ïa la ki jong ki pop bad ka la kylla kaba mut. Kam pat biang ïa ka tang kumta. Tang ban phla kam pat biang. Tang ban kylla kaba mut kam pat biang. Kaba lai ka la pdiang ïa U Jisu ka jingim jong ka. Ka la pdiang ïa U Jisu. To ai ha nga ïa kata ka um kaba im. U Jisu ha kata ka por u la ai ïa kane ka um kaba im. Hadien ba ka la kohnguh ïa ka jingkwah jong u, u la ai ha ka. Ka la don ka jingkylla ka jingim. Ka la mad ïa ka jingsuk kaba ym don mano mano ba lah ban batai. Namar U Jisu mynta u don ha ka dohnud jong ka. Balei? Ka la pdiang ïa U Jisu. Ngi kynmaw ïa u Sakhaios. Mad ïa ka jingeh, u don ïa ka kyrdan, u don ïa ka spah, u don ïa ka nadong shadong. U don ïa ka jingbymthikna ka jingim. Tang shu ïa U Jisu. Haba U Jisu u la ong ïa u Sakhaios, hiar noh na u dieng. Ha kane ka sngi ngan sah ha ïing jong me. U la pdiang. Naduh kata ka sngi ka jingkmen ka la wan ha ka ïing u Sakhaios. Namar ka jingpynim ka la wan ha ïing jong u. Phi lah ban pyrkhat ïa ka jingkmen. Baroh shi katta u mad ïa ka kordit jong ka jingim, ka jingshah teh shah khum, ka pop, ka jingsngewkynduh mynsiem. Hynrei mynta u don u nongpyllait uba la pyllait ïa u. Ka nong Samaria ka la pdiang ïa U Jisu. Kaba khatduh, tang ban mad ïa ka jingpynim ïa lade kam hun. Tang ba ngan ïohi ïa lade ïa U Jisu kam hun. Ka la ïathuh ïa kiwei pat shaphang U Jisu. Ka la leit sha shnong, to ale, to wan khmih ïa une u briew ba la ïathuh ïa nga baroh kat kiba nga la leh. Hato une um dei U Khrist? Hato une um dei uba la sleh jong U Blei, uba long u nongpynim jong ka pyrthei? Bun na kata ka shnong ki la wan khmih ïa U Jisu. Ki la ïa ngeit ha kata ka shnong ïa U Jisu. Ym namar ka jingïathuh ki synran, hynrei namar kane ka briew kaba pop, kaba la kylla, kaba mut, kaba la pdiang ïa u. Ka la wan ban ïathuh ha u. Para bangeit ba ïeit, na ka jingbymlong ei ei, U Blei u la pynlong ei ei ïa ka ba ka long ka shakri kaba kordor jong U Blei. U John Newton, uwei na ki riewdaka kiba shyrkhei bha. U dei u kapten jong kawei ka lieng. U dei u briew ba shyrkhei. U la mad ïa ka pyrthei. U la im ïa ka jingim daka, ïa ka jingim jong u. Hynrei ka don ka por ba u la mad ïa U Jisu ha ka jingim. U la kang ha ka mynsiem. U la kmen ha ka dohnud. Bad u la thoh ïa ka jingrwai, A jingaiei ba phylla tang. Daka ha ka diengphna u la shem ïa ka jingsuk. Namar ba U Jisu u la pynim ïa u. Para bangeit ba ïeit, ma nga bad ma phi ruh ha kane ka step, ngi lah ban don ha ka jingshah teh shah khum. Ka pop ha ka jingim jong ngi ka trei bad ka leh donbor, para bangeit. Ba ki don shibun ki por ha ka jinglyngkhum jingmut ngi pyrkhat nangno ngin ïoh ïa ka jingpyllait. Ki don ki jingeh ha ka jingim kumba ka nong Samaria ka la ïakynduh. Ki don teng teng ki por ngi lah ban don ha ki jaka paidbah, tang ba ngi sngew marwei namar ki jingtyngkhuh kiba eh ba ngi shem. Ki don teng teng ki por namar ki jingbatkhia jong ki jingshitom, ki jingpang, ki jingïaleh, ngi sngew khuslai ki jingim. Ki don teng teng ki por, para bangeit ba ïeit, kiba ki jingmlien basniew ki tyngkhuh ha ka jingim bad ngi shah teh shah khum ha ka. U Jisu u ïeng ha khmat jong nga bad jong phi ha kane ka step. Lada ngin kloi ban shim ïa ka sienjam kumba ka nong Samaria ka la leh, ngin mad ïa ka jingsuk jingkmen. Kane ka nong Samaria ka la ong, to ai ha nga ïa kane ka um ba ngan ïoh dih, ba ngan ym sliang shuh. Ngin ïa duwai. Para bangeit ba ïeit, nga kwah ïa phi ha kane ka por ba phin duwai jar jar ha ki dohnud jong phi. Ba phin ïeit ïa lade ha kane ka por. Ba phin khmih ïa ki jingïatyngkhuh ba eh, ki jingkit ba khia jong ka jingim, kiba phi la ju mad ha la ka sngi, kiba baroh shi katta phi pyrkhat kaei ba ngan leh ba ngan ïoh jingim, kaei ba ngan dei ban leh ba ngan ïoh jingpyllait. Ha ka step phi ïohsngew ba u Jisu u long nongpyllait jong phi. U don hangne ban ïarap. Bad tang kawei kaba donkam ka long kumno ngin jubab. Lada ngi la bud ïa kaei ba kane ka nong Samaria ka la leh, ngin ïoh ïa ka jingkmen ha ka jingim. Shu kylliap noh khyndiat ïa ki shatri jong phi para bangeit ha kane ka por. Ngin ïoh ban ïabuh lang ha U Blei ha ka jingduwai. Ngi skhem U Blei u kwah ban kyrkhu ïa phi, u kwah ban ïarap. U nongrwai sha mynsiem u ong, la ñiew ki khlur, la ñiew shyiap, pop jong nga ka tam. Jingisynei jingmap U Blei, kat kine ka pyndam. U don ha syndah jong nga bad jong phi, u ïohi ïa nga bad ïa phi kumba ngi long. Bad u kwah ïa nga bad ïa phi ha kane ka por ba ngin pynpaw, bad ba ngin shim ruh ïa ka rai. Lada u Mynsiem jong U Blei u ktah, ban ong Trai, kumba long ka nong Samaria, nga ruh nga mad kumjuh, nga ïakynduh kumjuh. Ki don ki bor kiba teh kiba khum ïa nga. Hynrei ha kane ka sngi nga kut jingmut ba ngan aiti noh ïa ka dohnud sha me. Kam pher kaei ngi long. Samla bariewspah u dei u nongsynshar jong ki Jiw, u briew ba don burom, u briew ba tip ba ka imlang ka sahlang, u briew ba pyndep ïa ki hukum jong U Blei, hynrei um don jingsuk. Ngi lah ban don ha kane ka jingïaseng, ngi lah ban pyndep ïa ka jingshimta ka jingïaseng, hynrei kam don ka jingsuk. Ka jingsuk ka dei tang kaba wan na U Jisu. Ngin ïa duwai. Dem ïa ki khlieh jong phi para bangeit ha kane ka por. Ha ka jingjar jar ba u Mynsiem jong U Blei u ïaid laitluid ha pdeng jong phi. Lada don ha pdeng jong phi ba ong, Pastor, duwai lem seh na ka bynta jong nga, ngan duwai na ka bynta jong phi. Bad nga skhem U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi. Shu pynpaw da kaba phi rah ïa ki kti jong phi ha kane ka por. Lada U Blei u kyrkhu, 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 ha jingbuh na U Blei u kyrkhu, U Blei u kyrkhu ïa phi, nga la ïohi, hooid. U Blei u kyrkhu ïa phi, buh na ka, nga la ïohi phi. U Blei u kyrkhu ïa phi, kam buh na, U Blei u kyrkhu ïa phi, buh na, hooid, nga la ïohi. U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi, ngin ïa duwai. Ngi wan ban dem ïa ki slajat bakhuid jong me, A U Blei. Namar ba me long U Blei jong ngi, uba la wan khnang ha kane ka pyrthei ban pynim ïa ngi ki nongpop. Bad uba la jied ïa ka diengphna, uba la jied ïa ka jingshah shitom na ka bynta ban pyllait ïa ngi, A Trai. U bym shym la kheiñ ïa ka jingshah, ki jingeh ha ka jingim baroh. Ha Blei ba ïeit, ngi don ha khmat jong me ha kane ka step ban ainguh ïa me. Namar ba me la kyrkhu ïa ngi, ba me la kyrkhu ïa kine ki para mynsiem kiba kordor ha kane ka khyllipmat, A U Blei. Ha Blei ba ïeit, kaba ki dang shah shkor ïa ka ktien jong me Kynrad, U Mynsiem Bakhuid jong me u ïaid hapdeng jong ki. Bad kim hun na ka Mynsiem U Blei ïa kata ka jinglong kaba ki la long baroh shi katta. Hynrei ki kwah ban aiti sha me ko Jisu ba kordor. Bad ha kane ka step ki la shim ïa kane ka rai. Hadien ba me la ktah ïa ki, bad ki kwah ban aiti noh ïa lade ha khmat jong me. Jisu ba ïeit, ngan ym tip ïa ka jingeh jong ki, ngan ym tip ïa ka jingïaleh jong ki, hynrei me tip ïa ki kumba ki long, Kynrad ba kordor. A Blei ba ïeit ba isynei, la ha kano kano ka jinglong, la ha kano kano ka jingïaleh jong ka jingim, nga duwai ba men kynmaw ïa ki ha kane ka por. Nga duwai ba men map ïa ki, nga duwai ba men shim ïa ki kumba ki long. Ba nga duwai ba men ai ka jingjahthait ïa ki ha ka mynsiem ka jong ki, Kynrad ba kordor. Haba ki don ha ka jingshah teh shah kum, me long U Blei uba long u nongpyllait uba shisha jong ki. Trai, to pyllait ïa ki na kita ki jingteh jingkum baroh. A Blei ba ïeit, ba haba ki mih nangne kin mih da ka jingkmen. Namar ba me don bad ki, namar ba me ïalam ïa ki, namar ba me kwah ban saiñdur ïa ka bymjukut jong ki, Kynrad ba ïeit ba isynei. A Blei, ki long ki khun ki jong me, Kynrad. Ki lah ban ïashem ïa ki jingeh hadien habud, Kynrad. Hynrei A Blei, ka jingsuk jong me, Kynrad, kan ïalam lynti ïa ki baroh, A Blei. Ba kin ïaishah ha kane ka pyrthei, ba kin im ryngkat lem bad me, ba kin ïaid ryngkat lem bad me ha ka jingsngewbha bad ka jingsuk jong me, Kynrad ba ïeit. Kin long ki shakri kiba myntoi jong me, Kynrad. Ha kano kano kaba me ibit ïa ki ban buh bad ban pynlong ki atiar na ka bynta jong me. Shim ïa ki kumba ki long, A Blei. Bad to kynmaw lem ruh ïa ki para mynsiem ba kordor ki bym shym rah ïa ki kti ruh. Hynrei kiba U Mynsiem jong me u ktah ïa ki na ka por. Shanbor ïa ki ki jingim baroh. Me lah ban ïa ban ïaid ryngkat lem bad me ko Kynrad. Shim ïa ka jingduwai ka jong ngi ha kane ka por. Da map ïa ki pop babun kiba me shem. Namar ka kyrteng u Jisu ngi duwai. Amen. Ngin ïa rwai ïa ka jingrwai kaba 525. La ñiew ki khlur, la ñiew shyiap, ka pop jong nga ka tam. Ka jingisynei jingmap U Blei, kat kine ka pyndam. Ngin ïa rwai ryngkat lem bad ka jingduwai. Kane ka dei ka jingrwai jong ka jingduwai kaba u nongrwai sha mynsiem haba u sngewthuh ïalade ba u long nongpop. U mad pynban ïa ka jingkyrkhu na U Blei. U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ngin ïeng lang ban rwai ïa ka jingrwai 525. Hadien ka jingrwai nga sngewbha ban kyrpad ïa i Pastor Lyngkhoi sngewbha ban pyllait ïa ngi ïa ka jingkyrkhu pynwai. Lada don ki para bangeit kiba la rah ïa ki kti, kiba kwah ïa ka jingïasyllok kaba kyrpang, ki lah ban sa wan shane shakhmat. Ngin ïoh ïa ka ban ïa buh jingduwai. Ngin ïa rwai 525. Ha kaba ngin sa mih noh na kane ka jingshakri ka jong ngi lyngba jong kane ka por. Ngi duwai ïa me, ai ba une u symbai na ka ktien ka jong me. Ïa uba me hi me la bet lem bad u shakri jong me. Un da sei ïa ki soh ba 30 sha, ba 60 sha, bad uba duh 100 sha. Haba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong kita baroh kiba sngap bad shah shkor ïa ka. Lait noh ruh A Trai ngi ryngkat lem bad ki kyrkhu kiba bha tam ki jong me. Bad to ai ruh ba ka jingai ei kaba dap biang ka jong U Jisu Khrist uba U Trai. Ka jingïeit kaba phylla tam ka jong U Blei uba U Kpa, na kiba bymjukut sha kiba bymjukut. Lem ruh bad ka jingïasyllok kaba thiang kaba hun jabok jong U Mynsiem Bakhuid. Kine ki lai kiba long uwei U Blei. To kin wan kat lam bad kine ki para bangeit ba ïeit ki jong ngi, ne ki para mynsiem, kiba la pynpaw ïa ka dak ïa ka ban rah ïa la ki jong ki kti ki jong ki. Bad kumjuh ruh ba un kat lam bad ngi lang baroh mynta hangne. Kylleng sawdong jong kane ka sla jong ba shakri bad ki mane me. Mynta bad ki ba bymjukut ruh. Amen.